thmu kaban trei na ka bynta jong u paidbah hi. Wat la nga la shah rem ha ka sien kaba nyngkong, hynrei ngi pat ki paidbah ki don ki jingsngewsih. Ta ka daw ba pynlong ïa nga ba nga mih ma shisien, ba ki paidbah kin jied ïa ki kynti ba mynta nga kwah ban trei hok na ka bynta jong ki. Kiei kita ki mat kiba ha khmat duh ki jong phi, phi ba donkam ha District Council? Kiba ha khmat duh hi ka dei hi ïa ngi mo, kumba ngi la shu tip hi, ka District Council ka dei beit kata hi kaban peit na ka bynta ka bha ka miat jong u jaitbynriew rit paid jong ngi, ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Bad lada nga ngan poi ha ka bor, lehse kawei kaba nga kwah eh ka long ba ngin ïa pynbeit noh ïa kine ki rukom thungkam thungjam ruh mo. Namar ba ngi ïohi ka rukom thungkam thungjam kam long kaba shai hapoh District Council. Te nga kwah ba kita ki bynta ruh lada ngi poi ha ka bor ngin ïa pynbeit, khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ki samla kiba wad kam wad jam. Haba ïadei bad ki aiñ hapoh Council, hato phi i ba ka la biang lut na dong sir? Ki aiñ hooid ki don hi kiba ki la biang hi hapoh District Council, hynrei ka donkam pat ïa ngi ba ngin pynkhlaiñ shuh shuh. Bad kumjuh ruh ka long lada ki donkam pat ngi wanrah ruh ïa ki aiñ kiba thymmai. Kum kiei kita ki aiñ kiba kaba donkam ba ngin wanrah thymmai? Ngi sngewthuh kumba long mynta te constituency jong phi ym don. Hooid, kata ka jingshisha ba u MDC jong ngi mo la wan noh shane shapoh Nongthymmai. Te na ka liang ka jong nga nga sngew ba hooid ka jingïakhun te kan don hi ha ka election hi ka long beit kumta. Ngim lah ban ong ba uta un jop beit ne kumba ki sa ïa ong mo mynta ka dei u prah ki ïa peit khmat ha ki paidbah jong ka thaiñ jong ngi. Te ngi i pat ba na ka liang jong paidbah u don ka jingstad namar ba ka MLA hi bad ka MDC ruh ka ïapher. Nangta paidbah ruh na ka por sha ka por ka wan hi ka jingkylla ha ka ban jied ïa ki nongmihkhmat. Namar teng teng kam dei than hi ka party kaba ngi ong beit ba la dei kane ka party ka biang lada u briew um biang. Ka shong hi ha u briew. Lada ki paidbah ki jied u briew ba ki jied ba biang ban trei na bynta jong ki. Kaei kaba pynlong ïa phi phin ïakhun? Independent namar ba hooid mynshuwa nga la ïakhun teng mo mynshuwa na ka UDP. Hynrei ngam ong ba ka party ka pynjop ïa ka election lane ka pynrem ïa ka election. Hynrei kaba mynta ka sien pat nga haba nga ïaid sharum shaneng nga twad jingmut na ki nongkyrshan ki jong nga, nga ïohi ba ki nongkyrshan ki ong ïa nga ba lada long katba long ruh mynta ka sien ngi kwah ïa phi ba phin ïakhun independent. Te nga shim ïa ka rai ka jong kita ki nongkyrshan bad ki paidbah hi, ym ïa ka rai ka jong nga shimet. Namar ha u 2029 phi la long ruh dei ba ar, te phi don jingkyrmen ban poi sha ka thong? Hooid, ngi don ka jingkyrmen ha kane ka sien kaba mynta mo, namar ngi ïohi ba ki paidbah ki ai shisha ka jingsupport ïa nga. Na kata ka daw nga ruh nga sngewshlur nga mih ïa kane ka election. Ba nga kyrmen ruh kumba nga don ka mynsiem ban trei, ki paidbah ruh ngi ïohi kata, te khlem artatien ngi trai ngi poi sha ka thong. Symbol, symbol te na ka liang ka jong nga ruh, nga la kumba ki paidbah ruh ki kwah Mawlynnai hi nga trai. Te na ka liang jong nga ruh nga kwah kumta hi. Te lada ym don kata te lehse ngi lah ban jied da kiwei ruh.